Endon ka jing hap slap ka bajur bat en khnyu ujumai hakin reu tilikistit jong ka India hakin niki arpo sau kanta kat kum ka jing pe jong kitenat pe mariang ka jinglong jong ka sun beneng kala kala hak lenggeri hadin uslap bat kal ka bajur han North India ka jing sit jing kriat kala hiar ha ka ju kapor ka jing sit ka bajur haki babon ki benta jong ka South India kala penjenjar ya ka jingim jong ki pajba ka jinglong jong ka sun beneng kadang long ka ba itenat namar ka jingther uslap ubarit hakathan syate lamingi katba ka jingki jong kilo kadang yai peteng hakathan Central India ka tenat pej mariang kala penmi ya ka jing maham ha ka bayade bat ka jing hapslap bat ka eryong haki babon ki jela ka IMD kala penmi ya ka jing penbena Orange Elet ha Jharkhand Odisha Assam bat Meghalaya ha ka siningkong ka khatsau trik April lajna kane la ban yoi ya ka jingsit jing kriat ha Rajasthan bat Telangana mentakasing katkum ka jingong jong ka tenat pej mariang ka jingsit jing kriat kala ban sedang hakikat to katne ki benta jong ka Northwest India bat Gujarat nadu ka singthoding ka khatsan trigu April ha ka ju kapor lakmi lenti bakandon ka jingtit uperthat bat ka lili ha ki benta ba syate lamingi jong ka India bat ha ki benta ba marjan bat ki benta ba syate jong ka Madhya Pradesh bat Chhattisgarh ha ki ni ki sau bat sansingi ki banwan katkum ka jingkheng jong ka tenat pej mariang ka jingsit ka bahetam han Northwest India kala ban kiu suki hadu lai bat 1 degree centigrade nadu ka khatlai hadu ka khatra trigu April katkum ka jingkheng jong ka tenat pej mariang mentakasni kanlong ka bakhuj had Delhi Noida Ghaziabad Faridabad bat Gurugram ka IMD kam syam laai kano ka jing maham ka mariang na ka benta ka Delhi NCR